Khublei paralok baieit baroh kiba ju peit ïa ki video ba wan lyngba kane ka channel Kjat Sngi. Ha kane ka video ngin ïa pynkynmaw lang ïa ki khana ki riewdonam ba shim ïa ka bording electricity kaba la pynroi stet ïa ka rukom im ha ka juk mynta. Paralok baieit, lada phi dang peit thymmai, wat klet ban like, subscribe, ai comment, bad ruh ban press ïa ka bell icon khnang ba phin ïoh ïa kiwei pat ki video. To ngin ïa mutdur. Kumno ka pyrthei kan long khlem ka bording elektrik? Lada don ka jingduh bording tang kumba 1 kynta ne 2 kynta, ngi sngewthuh ba haduh katno ngi donkam ïa ka. Ka electricity ka don sawdong jong ngi, ka ai bor ïa ki tiar ba ngi pyndonkam kum ki cellphone jong ngi, ki computer, ban tbeh jingshai ha ïing, ban peit TV, ban pynmeh ïa ki pakha, bad shibun kiwei kiwei ki jingdonkam ba hap pynïaid da ka jingïarap jong ka. Ka long ka jingshisha ba ngim lah lait na ka jingpyndonkam ïa ka electricity ha ka juk ba mynta. Wat la ngi pyrshang ban ïaid lait na ka, hynrei ngin ïakynduh beit namar ka don ruh ha ka marnga jong ngi, ha ka dur ka leilieh, haba don ka lyer ïong. Kaei mo ka electricity? Kane kam dei ka jingkylli kaba suk ban jubab. Katba ngi nang tih bad ngam jylliew bad kylli shibun ki jingkylli, kan ym don beit ïa ka jubab ba shisur ne tang kawei. Ki riewstad ki ong, don ar jait ki electricity lada ngi ïakren shaphang ka jinglah jong ki electric charge ban ïaid ne par na kawei ka bynta sha kawei pat. Kaba nyngkong dei ka static electricity, ha kaba ki charge kim lah ban ïaid ne par na kawei ka bynta sha kawei pat. Kaba ar ka dei ka current electricity, kaba lah ban ïaid ne par na kawei ka bynta sha kawei pat lada ngi pyndonkam da ki wayar ne kynja tiar ba ka current ka lah ban ïaid ne par. Hooid, ka nam kum u nongshem ïa ka electricity ka leit sha u Benjamin Franklin, hynrei ngim dei pat ban klet ïa kiwei pat ki scientist kiba don bynta ha ka ban wanrah bad pynmyntoi ïa ka pyrthei da ka electricity. To ngin ïa peit mynta ïa khyndiat ki khana kumno bad mano ba don bynta ban shem bad lap ïa ka electricity. Katkum ki jingtip ba ngi ïoh na ki kot pule, ki jaitbynriew Greek ki dei kiba nyngkong tam ban lap ïa ka electricity la kumba 2600 snem mynshuwa. Ki ïohi ba lada kyrshyt ïa ka amber, ka kynja resin, balang tylli ba mih na ki dieng bad ki shynñiuh mrad, ka pynlong ïa ka ban tan bad khring ïa ki phlang ïap ba tyrkhong. Kane ka dei ka nuksa kumno ngi lah ban pynmih ïa ka static electricity da kaba kyrshyt kum ïa ka kynja snad ha u shynñiuh khlieh bad shem ba ka snad ka khring ïa ki lyngkhot kot sada. Ïa kane ka static electricity la pyndonkam ha ki tiar print kot, ki xerox machine bad kiwei. Tangba kaba kham bun ba ka pyrthei ka pyndonkam dei ka current electricity. Ha ka 10 tarik u bnai ba hynriew ka snem 1752, u Benjamin Franklin u wanrah biang ïa ka kyntien electricity sha ka pyrthei. U Benjamin Franklin u dei u riewstad ha kiba bun ki liang. U dei u scientist, u nongthoh kot, u riewsaiñ pyrthei bad u nongshem buit thymmai ba na ka ri Amerika. U la leh ïa kawei ka experiment ba pawnam da kaba u pyndonkam da ka kot kudi lane kaba ngi tip ha ka ktien phareng kum ka kite experiment. Kane ka experiment jong u ka ïathuh bad pyni ba ka leilieh ka don jingïadei bad ka electricity. Benjamin Franklin u la leh ïa kane ka experiment ha Philadelphia. U la mih shabar ha ka por ba slap bad khih riong bad thabai lilieh. U la shna ïa ka kot kudi, u teh ïa ka da u ksai tyllai jong u dieng hem, uba lah ban rah ïa ka electricity da ka jingjhieh ha u slap. Ha uta u tyllai u teh da u kynja shabi nar bad bteng sha ka Leyden jar kaba dei ka tiar kaba lah ban pynlang ïa ka electric charge. Ka long kaba ma haduh katta katta ban pyrthuh bud ïa ka jingleh u Benjamin Franklin. Namar ka bor jong ka lilieh ka lah ban pynmynsaw lada ka ïoh ban par ha ka met u briew. Ban ïada na kata, u Benjamin u la teh naduh da u kynja ksai uba ka electric kam lah ban ïaid lyngba, bad ïaleh ban ym pynjhieh da kaba u rieh ha ka kynja ïing rit. U la tan kham shajan ïa uta u shabi nar bad ktah ïa u, bad hangta la sngewthuh ba ka current ka par ha ka met jong u. U la ai jingmut da kaba ong ba ka lilieh ka long kum ka electricity kaba lah ban pynjot ïa ki ïing ki sem, khamtam kiba bun mala. U la ai jingmut ruh ban ïada na ka jingpluh bad shah pynjot ha ka lilieh, dei ban sih da u kynja tiar kum u nar ba jrong bad long nep na kliar, bad bteng da u kynja wayar ba lah ban rah ïa ka current shaduh khyndew. Bad kane kan ïada na ka jingshah pynjot ha ka lilieh. Ka khana electricity kam pat kut tang hangta. La mih sa uwei u nongshim buit thymmai ïa uba la kha ha ka 11 tarik u bnai Feb, lane u bnai ba ar jong ka snem 1847 ha Ohio, United States. Une u riewstad u kyrteng u Thomas Edison. U don ka bynta kaba khraw ha kaban pynmih ïa ka electricity. U dei u nongshim ïa ka direct current electricity bad ïa u ball light. Da ka jingtrei minot jong u Thomas Alva Edison ka la long ka jingsdang jong ka jingpynphyrnai ïa ki ïing ki sem. Hynrei kam pat biang tang katta. Sa uwei u riewstad, Nikola Tesla, u la mih. U dei u electrical engineer ba la kha ha ka 10 tarik u bnai July jong ka snem 1856 ha Croatia. Une u dei u nongshim ïa ka alternating current electricity, kawei pat ka jait electricity kaba ka pyrthei ka pyndonkam kham bun ha kine ki juk ba mynta. Ka la mih ka thma jong ki current DC bad AC hapdeng u Edison bad Tesla, ha kaba ki la kam ba ki current jong ki ki kham bha bad kham lait jingma. U Edison u la pyrshang bun ki lad ban jop bad pynkubur ba ka DC ka kham bha ban ïa ka AC. Watla ïa ka direct current electricity la pyndonkam wat haduh mynta mynne, hynrei ka don la ki jingduna. Ka pyrthei ka hap ban pyndonkam da ka alternating current electricity namar ka kham suk bad kham duna na ka jinglut san. Ban supply ïa ka direct current electricity sha ki jaka kiba kham sha jngai, donkam ban shna bun ki substation man la ka 2 miles, khnang ban control ïa ka supply bad kane ka wanrah ïa ka jingduh nong. Ha kawei ka liang pat, ka alternating current ka lah ban ïaid da ki hajar miles khlem don jingktah ïa ki wire bad ban control ïa ka supply la buh da ki transformer ha ki jaka ba donkam kum ha ki nongbah bad ki shnong rit. Sa uwei pat u riewdonnam uba don bynta kaba khraw ha kaba ïadei bad ka jingpynroi ïa ka jingpyndonkam ïa ka electricity u dei u Michael Faraday. Ka jingshem jong u ïa ka jingïadei hapdeng ka electricity bad magnet ka la ïalam sha ka jinglah ban pynmih bad shna ïa u electric motor bad electric generator, ki tiar ba la pynkylla ïa ka rukom im kumba ngi im mynta. La tip ïa u Michael Faraday kum u kpa ka electricity.